jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 47, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9 bad ba 12. U angel u la ïalam biang ïa nga sha ka jingkhang jong ka templ, bad ha khmih, ka um ka la kyrsoi na khrum ka tyngkong jong ka templ shaphang mihngi, namar ka templ ka phai sha mihngi. Bad ka um ka la tuid arsut na khrum kaba sha kamon jong ka tyngkong ka templ shaphang shathie na ka duwan. Te u la rah ïa nga shabar lyngba ka khyrdop ba shatei, bad u la ïalam ïa nga sawdong ha ka bynta kaba shabar shaduh ka khyrdop kaba kham shabar, kaba phai sha mihngi, bad ka um ka la tuid ha ka liang kaba sha kamon. Da kaba leit shaphang mihngi, bad u dieng thew ha ka kti jong u, uta u briew u la thew 1000 pruh, bad nangta u la ïalam ïa nga ban klan ïa ka um. Ka um ka la kot kat ha ryndang kjat. Nangta u la thew sa 1000 pruh, bad u la ïalam ïa nga ban klam ïa ka um. Bad ka um ka la kiew haduh khohsiew. U la thew biang sa 1000 pruh, ka um ka la poi haduh syngkai. U la thew shuh sa 1000 pruh, bad ka la long ka wah kaba ngam lah shuh ban klan. Namar ka um ka la kiew, ka la jylliew kat ban long ban jngi, ka wah kaba ym lah shuh ban klan. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, phi la ïohi ïa kane? Nangta u la ïalam biang ïa nga sha rud wah. Katba nga dang leit phai nga la ïohi ba don shibun bah ki dieng ha baroh arliang ka rud wah. Te u la ong ha nga, kane ka wah ka tuid sha ka thaiñ mihngi bad nangta arsut sha ka Araba. Bad haba ka tuid sha ka um ka bylhen jong ka duriaw, kata ka um kan kylla khuid. Bad kat shaba ka wah ka tuid, man la jynthaw ba im uba boi ha ka un im, bad kin don shibun bah ki dohkha, naba kane ka um ka tuid shata. Ba ki um ka duriaw kin kylla khuid, kumta baroh kin im kat shaba ka wah ka tuid. Bad ha ki rud wah, ha baroh arliang jong ka wah, ki jait dieng bun rukom kin mih ban pynbiang jingbam. Ki sla jong ki kin ym tlor lymne kin pep ban sei ki soh, hynrei kin sei ki soh thymmai man la u bnai. Namar ba la ai um ïa ki da ka wah kaba tuid na ka jingjaka kyntang. Ki soh jong ki kin long jingbam, bad ki sla jong ki kin long dawai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 46. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei jong u Jakob u long ka kut ba skhem jong ngi. U Blei u long ïa ngi ka jaka rieh bad ka bor, ka jingïarap ba ïai don hajan ha ka por jingjynjar. Kumta ngin ym sheptieng wat la ka khyndew ka padai, wat la ki lum bah ki khynñiuh haduh trai ka duriaw. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei jong u Jakob u long ka kut ba skhem jong ngi. Ki um jong ka wah ki ai jingkmen ïa ka nongbah jong U Blei, ka jaka ba kyntang, ka jaka shong uba halor tam. U Blei u don hapoh jong ka, kan ym shah pynkyllon. U Blei un sa ïarap naduh nang step rngap. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei jong u Jakob u long ka kut ba skhem jong ngi. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei jong u Jakob u long ka kut ba skhem jong ngi. To wan bad khmih ïa ki kam U Trai, ki kam ba iphieng ba u la leh ha ka pyrthei. U Trai ki paid u don bad ngi, U Blei jong u Jakob u long ka kut ba skhem jong ngi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 16. La don ka jingkhawai niam ki Jiw, bad u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Te la don ha Jerusalem hajan ka phalor langbrot kawei ka pung ïa kaba la khot Bethsatha ha ka ktien Hebru, kaba don san tylli ki tyngkong. Ha kine ki tyngkong la thiah bun bah kiba pang, ki matlah, ki dkoh bad kiba ïap shiliang. La don hangta uwei u briew uba la pang la 38 snem. Haba u Jisu u la ïohi ïa u bad u la tip ba u la thiah hangta la slem bah, u la ong ha u, phi kwah ban koit? Uta uba pang u la ong, u la jubab, ko Rangbah, ngam don mano mano uban pynngam ïa nga ha ka pung haba la pynkhih ïa ka um. Katba nga dang pyrshang hiar ma nga, uwei pat u la poi shuwa. U Jisu u la ong ha u, ïeng joit, shim rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid. Mar kumta hi la pynkoit ïa uta u briew bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Te kata ka sngi ka la long ka Sabat. Kumta ki Jiw ki la ong ha uta u briew ba la shah pynkoit, mynta ka dei ka Sabat bad kam long kaba bit ïa phi ba phin rah ïa la ka jingthiah. Hynrei u la jubab ïa ki, uta uba la pynkoit ïa nga u ong ha nga, to rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid. Ki la kylli ïa u, uei uta u briew uba la ong ïa phi, to rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid? Hynrei uta u briew uba la shah pynkoit um shym ithuh ba dei mano, namar U Jisu u la jah lyngngaid. Naba la don u paidbah balien uba ïaïeng hangta hadien, U Jisu u la lap ïa u ha ka templ bad u la ong ha u, ha khmih, phi la koit. Wat leh pop shuh, ba kan ym ngat kaei kaei kaba kham sniew ha phi. Uta u briew u la leit bad u la ïathuh ha ki Jiw ba dei U Jisu ba la pynkoit ïa u. Na kane ka daw ki Jiw ki la sdang ban pyndik ïa U Jisu, namar ba u la pynkoit ha ka Sabat. Ka Gospel jong U Trai.